foe, these brothers my guys. Know that we fly, know that they ride or die. What they wanna Long crorepati uwei u driver taxi ha Chennai. Tang hapoh 30 minit une u driver taxi u la ïoh ban pdiang ïa ka poisa hapoh ka account ka jong u kumba 9000 klur tyngka. Kumno un ïoh ïa kane ka poisa haduh 9000 klur tyngka peit. Ka bank ka la bakla ban transfer ïa ka poisa shapoh jong ka bank account jong une u taxi driver haduh 9000 klur tyngka ha Chennai. Une u driver u kyndit thret kumba ïuh tdong pseiñ haba u ïohi ïa ka SMS kaba wan ha ka mobile ka jong u, ba wan ka poisa haduh 9000 klur tyngka shapoh ka bank account ka jong u. Kumta mar mar une u driver u transfer haduh 21,000 tyngka sha u paralok ka jong u hashwa ba ka bank kan shim biang ïa kane ka poisa hapoh 30 minit napoh ka account ka jong u. Kumta ïa une u driver taxi uba tip kyrteng u Rajkumar u la long crorepati tang hapoh ka 30 minit.